Karibhoy district hakasi balang balala kilayo ban kurup yo drug heroin ubasyong dor iway point lai klor tingka bat kem no yo uway ubriu ubadan kti katkum ka khobor pulit laong baya uni udrog ubadan ka jingkya ka bashis pa lai pusan point riu pusaw gram ya ki balathap hakumba shiphotali ki song jingsop saban lathmu ban penpoi bi an sha ka nong ba shlong hadien balayo ban kurup no napo kawai ka kali hyundai ka badan ya unamba ML Not Santi Hendriu Iway Saw Khandai na Bernie Hat Police Outpost. Ya uni ubriu ubala syakem no haringkat utay udrok na tip kerteng kum urahul Nazari ubadai na po Happy Valley Shillong bat hadien ka jingto kit la register case hapo ki kendon NDPS Act. Menta na kaliang ki pulit kila penlong syusyu ka jingto kit ka babria khnang banlap dia ni ki waypat ki badan kti ha ki kam khayi drug.